Lada fiat lynba yaki por ka jing'e mynta. Tila persang ban let ki katto kat ne ki jingkala ki bakrau haka jingim ki jampi. Let's say fila stang ya ka kam ka bathamai. Lene ban penkala ya ka lenti tre jampi. Let's say fitre shitam ban thau ya ka lawi babha na ka banta jongpi bat na ka banta jong kita ki bahayeng hasem jampi. Hynrei pimpat yo I ya ka jingmi lene ya ka resolve. But fistang ban sngewsi. Ngakwa ban penkan mau pi, kane kam de ka por ban ieid lane ban kane haka jing jampi. Kane ka poetry ka bangan sa puli happy mentakasi kan long kata ka poetry ka ban aibor ya ka jing jampi but ya ka jingkut jingmut ban yai beteng haka jing jampi. Kane ka poetry ka ongkum ni. Haka por bagi jing'e kiwan kumbaki jiwan manki por. Haba kalenti kabapiyaj ka jur bat ka jong. Kabaya pher na kiwei. Haba kap kapla jampi ka thali bat karam kabur. Bat pikwa bandurki Hynrei pihaban shino mansim. Haba ka jing'e ki yai ban kiaya pi sangat lada fidei ban sangat Hynrei Wat Kynran. Ka jingim kalong kabapala kabapan phai yangi shakadiang shakamon lynba kane uwei pa uwei nangi uyo ya ka jinghikai mat bonsin ka jingrem ka kala shaka jingjop lada unom phai din no na ka jingele wat kenno wat lada ka jingkam jong phi ka suki pila ban job tang da shijam bonsin ka thong ka don hajat namar kata wat lada pisngau mensau persyang biang shisien bonsen uba angnut ui no Hynrei ula hajan banyo ya kata namjok bat haba utip dirpor haba ka sngi kala sep ba ula hajan bat ka phangsniat ksiar ka jingjop kadei ka jingrem ka ba lakala karong rupa jonggil o jong gajing artatin bat phimla bantip satya hadok kat no phi lajan kala banlong kabajan haba ka I kumba ka jangai hadok kat ne kumta to bat sken ya ka jingile ka por bapi sha shitom bentam wat no wat lada fi sngau shitom haba ka jing'e ka up pidei ban yeng skem Pim day ban ieid.